Kedai pi baro sa sisian pat hakani ka janmit ngis ngo kemen benginyo banyak kendu biang mat pi hakani ka program ko buan nagdu darshan ken shillong ka program Health Essentials. Te ho oi pi tip hi baro ki baju pet yakani ka program na ka por ngait ka long jing mentoy shibon amal benginyo banyak keren halor ki phang ki babon ma ki bayadai bat ka kot ka kya ki ba jing mentoy yangi naman nagi jing tip ki benginyo ban lum ngiyo ru ban pet benia kumno ka kot ka kya ka don kam shikat dai yangi halagasngi te ho ngi em hakane ka maryang lani hakane ka slak hendo hakaba ka maryang saudong saukun ka don rengkat bat ngi bat ho oi ngilong kum kita ki sordar ki bangi ban pej benia ban sumar ya kani ka maryang saudong saukun na ka benta ka jing mentoy jongi hi khnang bangin la bandon ya kata ka met ka bakot bakhya hanai la si kat banang ya kisngi ki por ngi i ki jingkala ki babon la ka jinglong ka sun beneng ka jinglong kal air uslap ka sngi bat kum ta ter la du ki jingthung jingtem te ni kwa ban ya kren bat ni kwa ban yu i ki daw ki babon ki bawal lam ni ki jingkala bat kham tam ka long ba ka ta ya ka koi ka khya jungi khun ban riu te man ta ka sngi ru ni kwa ban ya kren halor ka ne hi ka phang bat ka phang ka bangi bo ka long ka jingko jingkhya ha prathai tli na ka benta ka koi ka khya jong baro Tiki baya don menshimenta hakani kajingi keren kajungi mentagasngi ilong iba WR Kharkrang ibalong Senior Environmental Engineer Meghalaya State Pollution Control Board but iba penkham nam Milliam iba dai consultant jongka NPCCHH lanika National Program on Climate Change and Human Health jongka nika jala Meghalaya jungi ti haswa banginyo banya shimenta hakani kajingi keren nginya phasho khendiat shakini ki clippings. Our planet and our health are interrelated. For our health and well-being, we need access to clean water, clean air, nutritious food, and environment that facilitates our mental and physical well-being wherever we live, and quality health services for everyone, everywhere, and at all times. And we expect this on our planet, to which we have not paid enough attention. Our actions are depleting and polluting our natural resources, creating a crisis that threatens our health and very existence. The impact of climate change, floods, forest fires, droughts, intense rainfall, rise in temperature are causing huge sufferings, displacing and killing people, impacting their health and livelihood. Outbreaks of infectious diseases, trauma, injuries, heat strokes, malnutrition and undernutrition resulting from food shortages due to crop failures are also related to climate change. Today, climate change has emerged as the single biggest threat. Our ever-expanding unplanned cities and habitation areas, changing food habits, unhealthy lifestyles are contributing to the growing numbers of people affected by life-threatening and debilitating diseases such as diabetes, heart ailments, respiratory illnesses, obesity, and road traffic injuries, to name a few. Every year, 13 million lives are lost globally due to avoidable environmental causes. Air pollution alone causes more than 2.4 million deaths every year. 9.2 million people die from non-communicable diseases every year. 1.6 million people die from tobacco use every year. Additionally, tobacco farming and tobacco packaging add to environment and health hazards. These unfortunate deaths and sufferings also speak of the pressure and the state of our health systems. We must protect and preserve nature, promote afforestation, improve air quality, stop polluting agricultural practices, promote sustainable farming, protect drinking water supplies, build climate resilient and environmentally sustainable healthcare facilities, ensure water and sanitation are integral to primary healthcare services which are accessible to all, promote climate resilient water, sanitation and hygiene,
promote environmentally sustainable practices, ensure quick and healthy energy transition, rigorously enforce air quality standards, increase investment in public transport infrastructure, promote healthy and sustainable food systems, build healthy, livable cities with green and healthy spaces that promote physical activity, promote cleaner fuel for cooking. Ti hadir bafilayo ya kitu ki clippings katnuk katukat ni tinginnya phai menta ke studio kum mangalong haswa ngidon bat ngi I ba WR kharkrang bat kum joru I ba penchai nam milliam ibanya shimenta hakani gajing kren gajungi hakani ka phang gajing ko jingkhya aparthai talni na ka benta ka kot ka khya jong baro ting priang sobhai phi ba kharkrang ba kum joru I ba penchai nam milliam te menta ngan phasha phi ba penchai ban kli phi shaphang kani ka Kaya kan dika World Environment Health Day menula sengya ka balai sepila ban batayangi kendiat igi jing temu jong kan dika sengi. Kendiat mo kan dika World Environmental Health Day murah kasih kan dika jing rakhe ya kamai meriang ka ba kia saudong harangkat ka koi ka kia. La rakhe kan dika World Environmental Health Day man snem kata ka alpun trik u nailor but la sengya ka kan dika International Federation of Environmental Health House nem arja khatway ban pen iya ka jingdon kam kumdo ban sumar ya kam mai meriang saudong sokon harangkat ka jingko jingkhia Tika ka kijing temu le sepila ban ka jing temu jong kan ka World Environmental Health Day kam dai tang ban ya saj lani ban kersian ya ta kamai meriang ka bakir sondong ndai ka dairu kumdo ban kintu ni kejin ku habe dai bat kami berang rengkat kecingko cekia jongi kibrio ka bu ru I thong kumno ban pengkiu yangi kibrio ban im rengkat bat bersumar ya kami meriang Hoi tingi le sngo kumtu ni ba penchai shaphang kani ka jing batai khendia shaphang kani ka World Environment Health Day bat ka jing temu ka jongka hoi mangalong haswa ngia im rengkat hi ba kani ka mariang saudong sokun ba ngidon kam hi ban long kita ki sodar ki nong khmi ya kani ka mariang saudong sokun Timentangan phai pachi ba kharkrang pin batayangi khendiat ba ki ei kita ki ba kenthup ha kani ka jelli jong kani ka mo kata ka kot ka khya lani ka ta ka environmental health ka benta ka ba yedi kata ka environmental health kalong ba ka kot ka khya jong u lani ka brio ha ka yedi bat ka jinglong bre jong ka saukun jong ka mariang te Kapokongsan kadai ba kele air ka bangi ring mensiem nata bre ka umba mumdi ka bangi panon kam nata bre hauju ko poru ka yat ka yeng ru ka jongi kita ki benta ki bakar pang ki ba pelong ada ubrio lani ka brio kin don ka jing im ka ba ki akrat lani ka ba swai kan te habangi iba daka coba ka saukun ajung ini kibri ki habiat serum seneng ru kiring sem nak leer ka ba coba nang ta pran ki hab ban penungkam ka umru kimyo kata ka kamut ka kamut sem lai lut ban penungkam ka ka ba tu ki wa du ki jung ini marba ka abun pula ka jing pentu je clear ni hawi di bre ba leer peru karukom long lokoman ke cukom yugi pinapet keleng saudong kala bende kerpongi ni pika kuat ni tabak tang sumi sabar berata kejung pum ne pinong tangga tedam kali ne itu kilong ki ba penlong ya ka met jung brio le jung brio bikin kinyon ke nomor ba kimyo kata ka banding mensem kata ka air ka bukhoi ni bendi kata ka ka ba sungur si sia klem kejing pen Mula mula mengi di ki napa ki tagi ki bottled water ki mineral water nai katu sulong tang ka sing sia te ki bon ki bentah jong ka ki ba warra ke jing phanam ta ubri ben nai pina di bre ki umra ta ka ki tu ki minerals nai kita ki bentai ba kong sana ka ki ba don lang ba ka umra ban tei bre ubri kita ki mdan Di habangi pet ba kharkrang ya ka jinglong ka kot ka khya le si ha ki postnam ki bakatu ni ki postnam ki ba menshua bat menta hatto kalawan kata ka jing sier ka bakham jur menta ka ko ka khya ka jong brio
hoi kalawan ka bakam sier pinepet naga jinglong ga jingban hi ka society jungi hi muncua kadang-kadang kata ka jing perkhat ya kalawai kadang-kadang kata ka jing sngo ya kalawai ka bosusi kalong ba pinepet mata ka kom im ki khna len ki samla ki pementa kalong ba ngatrai kim i ya kalasai te haba phim i ya kalasai ba phim don ka jing thngui kata kalasai ba kalong ba kumno ti phim ya kom ta si te kayat kayeng ki ijung kiru te daktin phareng yong ne ka the consumerism mo ka kom thiet kom pet ka jungi ba shulong ngi mi dam ta ka si kom don dam ta ka lasai te hakar kom bam kom di jungi ru kala poi sekata hi ba kim perkhat ya ka kan long kom nu ingin la sau pho san pho snam nang ta bre pinda pet bre ka kom bread jungi bre nyu tu nyut bre hadin bengla thiet itu jemam ni kita bre ngimdon kata ka jing sngo ba kami mariang ka ban pediang ni kani to ka biang nang biang ne bang ne kum ne ya haba bre ngi kitu bre ki ba penuh kami kali to kala wara ka jing suk ya kata mo bengi la bengi ni gini motor bengi ya surum sering re ha to ka don em ko jikit kli angi bre bengi pet bre kali jungi bre ngi minten ba kan jong mintin paham ni tamu chia site ka jing site timu tala bon ki jaga site ndai tu ki jing rain mobile ani ki jing pe ya kali ba ka tedam kam num mi pelat bakan pensnio ka hau hau ti kita ki bhinda pe hi ka jing imaman ka singi hi jung brio menta hi kam don chu ka tu ka jing perkhat nam ta ka lawai ka sulong no nga suk menta ka singi la biang ka la sai ngi sepek la sai ka banja ju hoi ba khartang kata ba fi ong mo ke jing penjabo hi ke jongi ki breu ya kani kamar yang saudong saukun bat kum ba phila jer mentan ba ki kali ki jongi ru mo ngim sumar ngim sukher te fi don hapo kani ka department ka ba fi de ban petik gi hadu kan no kani ka mo ki an ki ba fi regulate bat ka jing ko ngu jo ki breu bat ki ai ki jing mo ki jing pen sajal ada kim ko ngu hatu ka don em kata ka coordination lani kata ka jing ya trelang jo ki breu bat mo ki bor ba ki ba de pen nakaliang jong ka office trikam jong Meghalaya State Pollution Control Board ka kamram jongi ka dei hi bengin monitor mo ngin thoi ni ka komlong ka ni ka hau ka le air ka long komno but halor kata pada dan ngi sa ai ka report pe sa sarkar bre ngi sa ai jimut ya sarkar ban le iki ibadi ban ne an rei ha ban te la kambre ga jing permit bre jing kali bre kata ka motor vehicle act hi ka IBOR ya transport department but ya police department bikin dia ikan ni. Kalau ajudan ni hateng-hateng gajing ya play jing bot banyele akumno rei tambah hadu mentahi light ni kini ki jaka ba ong bantes kali ya gajing mi tedam hi ba light ni gitu hi ban ong hi hapo srok hi ngimpat i ba kandan hi kata ka jing perking iki kali ki ba ya klem ka certificate wala test ya ka jing mi tedam ki kan. Bon sen hi lap menambar hapo office ngi na kaleng transport department kala IBOR bengin bo ko ka station bengin test te ga si thod ding te ga he yo hapo office ngi namar ba bon gi bathu bri goti namar kitip po goti kin check bet ya kata te ki bon ha gi bon test rei kam dei bre bande ha kata kom ga di bande hi ga jing kit clear simet hi ba bangadon ka kali kala pensuk ya nga rei ha ju ka por bre kam dei bre ban dei bre ka dau bre jong pun jebok bre kamar yang bre namal ba ki breu long ki wat tang ki jing aram bat nem don ni ki jing kit clear ken mo ka dei te ba pen chai habangi pet ya kane ka climate change la ne ka ta ka jing kala ka jing long ka mariang ka sun beneng hadu kan no tre ka ta ya kane ka kot ka khya ka jong breu te akan jingkala jong kane ko sun beneng ka kata ya ka kot ka khya jong gi breu ha ki bun ro kom kaman chupet no ang him ha kane ka sparks nem ka ba arwe mo ngi ong kane ka 21st century te ka jingkala jong kane sun beneng hi ba ka bo e ka jingma ha ka kot ka khya kumoi ong i sa ka krang ne ka kata ya ka jingkhu jong kal air ka ka bangi di tak ka bam wat ka jaka ka bangi saru wat bun sin hi kan ni ka dei bale ni hi brio ka na kan ni ka jingle jong hi brio ka penyo pat ka jingpang ka baharukom te ma supet mata haba shit kerang la ni shit pelat bat haba ther u laba ni slap mo yong manta ka long ther kan san bat bun sin hi ka bo jing ma bat ka ta ka ko khya jing gi breu kumbang li ha kan ni ka jing ko jing ya
kio ya kata kejimpang bat abah kio kejimpang ti kadon ru kejinyap kan mau kejinyap kio larang sumar ma habain keren siapang kan dikasih kerang lani kan dikasih palat manta pi pusya pi yanujo ba kiksnem ki ba menchwa kajing shit manta ka khamjor ti apa kasyit masjid man apa kasyit teng-teng gidon ke skor hana ba ki khana ki kelon pi la kham tam hi ki than ki ba kham kumsi ki garoil semua belong plains namar ba hasyit palat ki kamet ki ka kani ka kamet jungi ka ton kam ya ko namar bangis app balada ngimbiang ka ngimbiang ka tingi yo dehydrate ban yo ya taka you can ka heat stroke kan khong ban nang tang gidon ka heat cramps ruเราดักนิชิตปลัดอิชาปลัดยากาสงีกมุดกระดอนกระจิงปังจงกิดอกสากิเม็ดกิทามัดกิวัดกิตารุยกิดอกจันตีหันหักไว้เปลี่ยงปัดเงินองยากามาเรียงกับปนลงยากามาเรียงบันตรคองกันตีหับเทอร์กันสันบอสลับลับบะแล้วนี่อุสลับพีอีบาดับยากากระเชลย์มกินองกระกาฟลอตส์มั้งบัดหับฟลอตส์หับดอนกระตากระจิงเชลย์kadon pat kajing ka disaster ketika tua kilum ki ba wat kini ki jingthung ki marep yu ki do kan ti ka ni ka World Health Environment Day ka World Health Organization mudong ni ka WHO klabo ya kata kajing ken ba hani usnem hani pedeng usnem arajar arpo hadu arajar sanpo leng ba kajing kala jong kan ni ka sun beneng ki kemil ti ba ibu itu kemil tiba hadu alak san pongut kibro kila Punjab hakasis nem bat bun sin hi kan ni ka jinyap kadai na kabam bangim yo ya kata abam kabat tei ya kamet nanta ka jingpang kum ka jingpang kishori kata kadai ka malaria dan ni ka diarrhea ketika pre penhiar bat kiwi jingpang pat kaba ngim ka ba kamet jungi kamla bansha ya ka jing shit kan ring hot heat stress तो kita kiri kat tu kan ni ki jingpang ki ba shakta namar ka jingkala juga sun beneng la ni kata ka bang yo sngob ha menta ba ong kata ka climate change mo to te ba kharkrang ha bang ipet ya kata ka climate change la ni kata ka jingkala ka sun beneng hadu kan nu ka ta pat ya kan ni ka jing khot la ni jongkal air ka bangiring mensim bat ka bakta pat ya ka kot ka khya ka jungi ha we day bat kani ka climate change ka direct impact ka bangi ihi kali ba ka jingkiu juga jingshit juga marian abaka shit te haka subject physics te kani kali air ka bakrit ka kiu sejrong ya ba kiu sejrong re ta kamut kani ki pui ki badon hapa badan kitu ki kham state bakin don ha ka hau te naga herbe ka hau pada bonsin hi kini ki kita ki pui ki barit bahama ki poi hadu ka benta ka bangi ringmen sia mengi namar bangi ne ya nanti untuk ba saupot untuk ba sanpot temut kalong hai tu level li ba ringmen sia mu brio te namar ba ka jor pla ka jingshit te ka jinglong hair gini pui bikilong airborne tin paring ponon kam linglong airborne jong gini ki pui katu kalong directly ubri uring mensiami gitu ya boring mensiami gitu pada te kawara pada katu gajing ayu pada jing stom sedem kalaban ne kitor kalong hoi kitor kalaban long ka da khamslem ka exposure gitu kalaban lam sik sayauru te bonsen gi bri pada ki yo te ka jing sungria ki yo kitu ki allergy dan kastang di kita nang pada kamjor ke jing yob yong kli ti kini ki long ki ba nakadau jong climate change ke ba directly ke ba impact ya ka ni ka jing klut jong ka sun beneng kawara kita kiwei break minta pada kalong namar ba ka kadau jong ni climate change ka jing jor ka jing shit the rate of evaporation of water bodies ka jor Te naka jurga rate of evaporation ra te kajing don bre jong kene ka bre hapo ka hau bre ka kanang bun te ka sawara bre ka tang bo mene ka jing ter slap sendet te naka wan ka jing ter slap sendet bre ka tu bre ka
wara pre kiwi pre ki jing julor pre ha ka ba ka ta pre ku umba mumdi pre tena kta iku umba mumdi du breu la don lupa kemet ka bom khlain te yeu pre bun nile pre ha ka tu pre ka khep pre bon pre ka kum kita pre ki jing ja pre kham stom yu te pinda pej bha ka ni ka rukom long rukom man hi jong ka yu mata ka diba namar ba ka boring sim ka trot hu breu te ka jingdon ka oxygen level hapo ka medung breu ka duna te ha baduna ke oxygen level pra ha ka medung breu pra te ka bunsin hi ka jingpa ka snam ka khamski hapo ka medung breu ne dara phini hi ki breu bunsin mata ke ki u thaj kloi bha basically the blood circulation of a system ko duna namar because of the lack of oxygen te ka wei ru bangi hang ne po Shillong la don lupa ha ka altitude ka belong quite high the oxygen also is very thin the air is very thin the hang ta ken te ka oxygen kam da bon ko belong ha po kiwi jaka belong madan ke closer to the sea kita hi long factors te ba khartang la rangi shakan ya kani ka climate change mo ki babun ki parlok ki jongi ho la si ki babun ki bom nang ki bom start la ne ki ban ong ka ekata kinum tip hi ba kadar kum kataru la si shi mat la ne mo ya ki jingkala ki bi yu pila ba khartang ban chu jer khandiat ka ekata ba pelong ya kani ka climate change but kumno mangi ki mo ki belong basic ke mangi ki breu ngi de ki badan de bandan ka jingkit clear but kata ka down ki ba pelong ya kan ka climate change to banyak poi shidu kata mong bajar tang su kecil akan tian kan long ba kini climate change kalong ba nakei ka balong munchwa kom long jingman jong ka jing shet ka kom man jong slap nyong mo ka kata ka sawa yom te hagita ki sawa yom hi kila la bah hi bakan long kum tu nomor ba ka jinglong jong ka hau jinglong jong ka suin beneng ru ka ailat ba ka jinglong jong tu ki ayom ru kin long kumbala kumbalabu kan henry ha ka jing wan bare kan ka jing ya sekamat mo development te kam sim don kata ka jing ya penya penengkat kan ka tarjur jong ka jing wan kata ka jing ya sekamat jong ka imlang salang jong ka jing im jong gibriu bat ka be de no banginya te la kamre banginya sumar bre kamariang kai te ne kita bre ka sapelong bre ya ki namar bagadon bahaga demand mo ya ka bam ka demand berkhoi ka kiu ka demand namar ba buriu orang bon ban mit ya ka tu ka demand bre kila habdon bre karkhana bre ha jing don bre karkhana bre te kata kan kini ki natural resources ru ya exploit khambon te namar ba exploit khambon bre ka jing pentri kam bre gikor yu ru kla khamyu te ka tu bre ka wanra bre ya ka jing kiu bre ya ka temperature it's induce operational temperature increase kan hot te ka tu bre ka jing kiu bre swa jong ka ta ka jing khluit bre ka tu bre ka wanra bre ka jing kala bre ba pher ke te na do kala eru hi ka kadang de ka por ban yo kala er ba pengat de wala awan kala er ka ba saat na kala er ba saat kala er ba khluit te ka tu bre ka the whole dynamics bre jong ka environment bre ka change kan te nagaleng bre jong i bre ki bre ka long ba kumanga ma phi bia pe lang hang ne ka long ba ke bangila ban le bre ha ka jing im jong i man ka si bre ka sulong ba ngi di bangin persang ban te lakam ya ka kom im ka jong i bon sen ngaju ai ka ni ka nuksa na marba ni pikwa hi ba pin don hi ka jing sngo nam ta ka mariang kam don jing mur ka tu ban ong nyara plakat banya surok sengkian ka tu pe ye ka jing le jong ki mi e ki pa ye jong maki ki mdi ki bla pas msi la ni bla pas ni pinda pe ko kom im jong ki boman ka si bra ka di kata ka jing im ka bai ka bia jan ba ka mariang ba ka don kata ka jing sngo ba ka mariang kan pediang ki ibangi le bangi tinata raung di ban husiar ka ibangi le ko maflo ong mo ka dai bandon ka balance la ni kata ka jing penyerangkat berka jingkit clear namar bangim don su pat sa uwi mer beneng bangin syong sang i don tangi kani ka pertai bat lada ni penjot ya kani ngila penjot ya ka long ya ka jaka sa ka jongi
Tiba pensyai mana pila batai kendiat cepang ketu ka jing kta jong kene ka climate change ni ka jing long ka sun beneng ya ka kot ka khya jong imo ka kata ka direct impact hatu pidon emban jer pat ikini indirect impact jong ka climate change haka kot ka khya jong brio. Hoi. Kini pat nang rangi ong direct impact kadai da kawai pat kalenti mo ka yat ka jingpang. Kini kita ka jingpang kidai kum ka foodborne ni ong. Ka jingpang ka bayo na ka jingba mo ka balas niyo. Nang ta ki vector-borne. Kini vector-borne pat kidai kita ka jingpang ki bayo ki bara da u perjong. Ni kiwi pat ki kun ki kun thala kita ki kun simat bing ong kita ki bayo kami ka scop typhus ki malaria but kini ki waterborne kini kita ki yu ki bara da indirect kan kini ki jingpang hi bonsin ka kata ya ki kelung kena bat ki beri ke ba armet bat ya ba ki balano kerta kan Kita kidi balong indirect impact mo poka kokot ka khya ka jong brio. Te ba khartang habang ipet pat ikini kumbang la ya mention hangi ka jing ye kum ta mention iba pensyai ru ya kani ka jing shlei ka jing ta jong shlei ti kini ki mo kini ki jing long kamariang kum ka jing shlei la ne ki mo kil yong ngit kum no ki ta ya kani ka climate change pa kumno ka kta ya ka ko khya ka jong brio ta diat mo sang poi sing ne ban rap ke bong i sam tan pi ke indirect impact halor kani am kalong ba ka productivity jong brio ka duna nomor ba kimdan ka met ka phat ka baklan kimdan ka yu ta ka jumut per khat jong kiru ka tan sadien nomor bangi per khat be shwai ka kot ka khya la jong sisin ubri na ga bri ki khot ki khia pinap karu kom trikam ka jingbu chu perkhat karu kom ya dei ki bri ru ka pher smart listing no kilong ki smart listing indai da ubon belen hi ubri bre u sudan be tang kata ka jing no ka met ka phat te ta kamut ka kta ru ya ka jing yo jing kot karu kom yu gan ka ka kam ka jam kai te ke indirect impact ka ke sata hi sisin bala pun hi kata ka jing ya mare si dukan mani thi dawai ni doktor de ko jingli doktor kamri bo shio ai phap siro phisa hi te sakawi pre la don kata ka jing stom kamet pre jimu ju pakhat do phiru kala dei sakata hi kumno bangan jamno kini ki di indirect impacts ki ba nakaleng jungi hi simet hi ngim sim la bangin hadu matahi bangin penwan dor pre ba bun sini ki di jingle pathar hi jungi hi bangim sumare ka saukun ka te halor tu ka bapyong phi ga jing ja jung ki eryong ga jing ja jung ki ni ki jing shlei pi logom ni ka habya dei ba jing shlei ka taru ka dei ka daw jung jing shlei ka dei namar ba ga ni climate change henrei namar ba ka don pre ga jing shlei pre ga jing julor pre ka bon ti ban pen bha yang pre tu jing julor pre again ka don pre ga demand pre da ga demand pre kinwan be ni karkhana it's a cycle. The very vicious cycle indeed. Namar ba pihak prepare ki surak pihak prepare kan habdan ka jing ti iki mau kan habjong ding ti iki lom pre ban pun mi siap apin prepare surak nanta hapen mi pre ka tu rong surak pre ka ta pre kan hapan pre ni karkhana nato ko sodon pre jing tre te agata rukom ngai te ngam ong ba ningi sumar nong sidong ba kam don ka jing sleium ngai tama gidon pre ki jing sleium pre ki ba ninginang menginte la kam hi ngatrai kilong avoidable kan te nagaleng bre jungi eryong breru kani namar ba kadon kata hi ko overall dynamics ba ka change kata ka jing klut juga sun beneng ba kor kombe bre jungi le air bre magani ka jingwan juga eryong hi ka correlate ang ta fi te nak ngila hi bangin maintain ni ka ambient temperature ko makalong hi mo kata ka jing klut ka jing yumun chwa saya ingin jumudur bah apa selongin bu kita pangkha. Kedai. Ti mun chan dari ba kasit ka bening kanu kanu rubriu ni eksat mujudon kata kajing ur kajing iu kan te rei wa mentangi ihi igini san post nam hi kajing kala ka mariang kala long yang ihi benar po selong hi kala long ke i ka ba ka bangi di ban no it's a red light that we need to be very aware of. Late kalau we jungi kan syukur beta kata bengi syu ya keren gumne bengi ong pakladon gajing ya keren
ho ing la sutu an rei kim putri kampre jing sutu ke te ho ngin nang yo banyak teng shu ya kan di gajing kran gajungi ka studio halor kan ka phang nei mentang nya phai biang khendiat si ni gajing kun bana la sutu Tito mentangin nya phai biang sa studio ho ngidang don hang ni gajing kren ka banga sngo tenat halor kan ni ka bangi don kam bandon gajing tip padang kamaryang gajing dei kamaryang saudong saukon jungi bat ka koi ka khya gajungi bat khnang makan dong ngin la banyo e ka koi ka khya jong baro kinong shong chnong ha kan ni ka slakhan do gajungi hi te ba kharprangan phai biang hi shapi kanika climate change la ni kata ka kumbang lekran kanika jing kalak sun beneng hat da duka no kakta ikini ki umne flong mo ya kanika air ka bangiring min sim la ni ki kita ki jingpang ki belong airborne ki bla ban kata ya ka ko kya ga jungi pi airborne diseases kumbolong himanta hi belong prevalent hi apo sulong jungi ga hi kanika ka jing khya ga sedem mo ka jing khya ga sedem ha ka ba kai lam se jing pang sa hiau kata kari koi ngam di medical expert bani hu rete abora kai banga share mata kalong hi ka experience hi banga lap ha bang ya dei ha ka kam hi ka wei ga de kata ka wei ga de ba ka jing bam shortness of breath mo muncha ban ong pi bangin in de ya chnu chnu la ban ya kam jingai re mata brang la pra bun hi kam tam ni khna samla jungi ni mata kim la ai ban ya ikchat niu ngatrai wanum sugo pera ni banga ong ga boburom yu rei menta ha jing ya ikchat ta kamur ki abado na dali kata ka trekking ki spoili ya ta ya ikchat ndai ka bon ong hi bak nya ya man ka singi bare ha po saga begili sayo sahat la ni kili ka sing perlok ni kamdon su ka to ka jing primli ni kamet bakan ya te kamdon bare tu jing primli ni kamet ban ya pada ta kamut the whole body metabolism ka affect kan ka lung capacity jong phiru ka duna te kawai da namarba nakadaw jong kan ka jing jebo jong ka hau ha ka jing bam ngimla bangin yo ring musem na ka air ka bokhoi te ko mo mena di oxygen ayuru ka intake ka duna te ka tu pre ka reduce pe ki immune system jo ka mer namar pindalap hi the major component hi jong ka met hi jong bri hi is the oxygen di sisi ni baka duna hi ka oxygen level hi the ka kailam re sabun pada ki jing ayu ki jing sistem ka met kan marman ka met jong bri hi ka don hi ka banta hi ka ba tlot di sisi baka duna hi ka oxygen mo tu banta ba tlot ka tu isi ka kata ding kong ya kita ki
Tinggi suatu kita kijing bat kita kijing ma kilong kenrai phamenta bat ngipet ngisupai kita kishin iba kinum lahi ban penher I ko makanang kiuk kita kijing ma kita ki tedam kali ko mapiong kita ki ba pen jabo ya kamariang bat ka ba penra kijing siir ya ka kot ka khya kijungi hatu ka what is the silver lining la ni ka kijing kermen ka bangidan hapdeng kini kijing ba karkrang pi ngamong ba kanang kiu rei dengi long ka jinglong kumbolong mentahi ka bangim dan hi kata ka jing narun natulong hi ka jing snow ba ka jing kwa bangin pene ka ya kamariang jungi ti hoi kan poi sata hi ba a hopeless case ke rei dingi ya mentahi dingi dang kwa bante lakam hi ka ni ka jing kom le jungi ya kamariang ti kadon be ka benta namar ba kamariang kadon hi laga jong ka benta ba kala ban rejuvenate ila de mo de pin la namar ba ngai ki study shabaru bagi kidon ki jaka ki ba kidon ki wa example kadon we jaka po Germany bangam kasnong tubungen ka bangai la de ngala done study on this kalong ka wam khra once upon a time we but hadin bre ka pelong bre tu ki bre ki ong tinok chung snong ki ong kana yap ni kawa ngir ngila yap ka seperti nomor ba kadona kata kajing keren ba kajing snow hi ha ki bun ki brio hi sen hi ba ka yap hi ka bodlom hi jong kanu ka jaka tamu ka bodlom bodi ka de kawa ka de ka lenti juga sen ba ka yap hi ka kawa hi jong ka jaka tamu ka tu ka jai beriru habri wa jaka no aswe tamu ka jai beriru kala yap that whole society disappears that civilization disappears Nanga try gidon hi kiriu orang ba kiriu temen hi papun sutu atau kasnong beraka wai hi but kamre na kalian tu sarkar ni kli kasnong hi kong kani kawa di mangi di kawa te katu hi kalong kapan pai ke jimu perkat jugi komle jugi ba hadu ba ki pen ki wanra be kata ka jinglong ni uta kawa apa tu bengen pai ka keneka siaga i ba kalong hakapor ka bomunchua Bat ngalengo apa bang lipui ki yalam nga ki sekata jaka bang visit ki history ki hadu bangaru kada ngada seyong sa hadu ba ke university kadon hakap yung tagawa ki jaka bam ki jaka ujung pai baru ki yeru na kap tagawa andai kamdon gajing pentu jebo pres tagawa pre nak ki yang directly hatu fi I kata kalong ka bangila ban pentrikam let's say for example hakani ka sorsulong gajungi Dagadon hi ke political will. Kadiban sedang nang ta kabaar pre ke jingi tri kamlang jongki menta ba pero kung ki dorbar snong bat kini ki trying ki try jaka namar teng ba ngiri tengen na kata ka jing sungo ka jongi namar ba constitution kala ai ngi kata ka right under schedule 6 bangi long try ngi ka kondol jongi le ka bamon ho ngi long try to kondol re ya ka hau pada te ni hap ai pateng bre ki we ya kata ngi kilat no phi te henre ni sngo pada kata ka jinglong try jungi ru ba ka de ru ba ka ju ka poru ba ka de ka jingkit kli jungi pada ngin sumar bre ya ka pada khnang ba ka lawe bre jungi pada nam ta ki khon ki ki sieu jungi ki ba ki pateng ban sawan pada begin yo asya ya kata ka jing yo nangi ka jing yo pateng ka ba ta kemot ka de ka kam nom jungi bengin de kita ke mri bamla ban long kala ban long le ka sulong ba ngidi bondon kamon kadi bondon kamon don kalian ko sarkar na kalian ki bor sarkar ro bara ka joko poro na ki bapenya pre ki bor snong te kubli shi bon ba khar tram moi te ki jing penchai ki jong phi bat ngets kam ki parlok ru ki ba ya pet ya ka program phi shash kor bat ngin take note mo ngin pet bat ngin jer ki bangi de ban shim ya ka jing clear Tiba pensyai hak abaya day pat bat kini kemah pelajar menai gitu ki yang ki jingpang ki belaban ketai kamet gejungi hak abaya day pat bat kini ki vector borne disease lan ki belaban no man ketai kamet jungi dak jing kenta ki skan perjong bat kumta ter pelaban pensyai kendian bat kini ka jia day bat kini ka climate change kani ka jingkala jong kamariang kini ki vector borne mo bi ong vector borne disease ha keting kasi ong ki jingpang ke baket daki kan perjong lani daki ki tiks ki mais ki lice ki ong ki jen gidon kita ki khun simat ki ong mangi ki ta ba namar ba ngin supet
kita ke jimpang ke bakit ki bara do koin perjong kum ke malaria kan nang ta kum ki dengue nang ta ki Japanese encephalitis ki JE mo ngiong nang ta kan ka chikungunya pat kini kita ki jimpang bara da utau kan perjong pat kidon pat kini ki yu ki pak bang ila ya keren ni mekani ta ki jimpang yang soot mo gitu itu ke jimpang yang soot ra ki da ta ki khun simat ken ti habab ngai phai sha kan ni ke jimpang bangat da kini ki ba bara da kini ki perjong kini da pipet menta karo kom im jong perjong kinang kharoi su balai kinang kharoi menta marba kade ka jinx a jong ka mariang kan jinx a jong ka yo bong isa mene marba menshu akoi por menshua ya ini ka jing im ne ka life cycle jong perjong kasimpor bakin naka ki kapleng hadu bakin long do perjong uba ulana belasan mo bandaj beriu ni kimran dari mentapat kan ka life cycle jong ki kalong longkot ma baliu gas a ken mara kiyo kita ka jings a kiyo kita ka temperature babiang pat anda kini kiyo kata ka ya kana ka temperature babiang community babiang ka rainfall babiang ka panlong ki bankin kharoi anal kharoi kemut kan ke jingpang jong kan ke jingpang bakit ya dak ni kan perjang ru unang bun ngan chu ai nuk sa pe kum menchua kan ni ka snong sepo namdong kata kan ke badan apa namdong bat kan ni ka badan sepo kata ka kan namdong pe sing yong abdon hapo kan namdong sing ka don ta ka snong mikot kata ka sanoru lan ni ka pengi dau kan ni ka mau kuburu kan ni ka mau kuburu bahap apa kan nartiang pe si hakini kisnem la dep shop covid ki pun hakini ki outbreak jong ka malaria kan ti ka nomor maloi ba ki pun ki balik ki dan kata outbreak ka jimpang malaria nomor ba kan ka density ni ki jimpun jong pocong ka kalong har chaduk kata nomor ba ka penlong ya tu ka jaka jong ki baken im kharoi kan hadap hipet pat mata asnam laisna watang iwe ki su mlap shu ti habang alet ban le ya kata ka entomological surveillance support station nong ba ngalap ba naka jingkala jong kasun beneng uni ujing mosquito la ni perjong uperjong atau anopheles mosquito ba ulas dang banduna Bat haka jaka jung lasdang ban dominate ani ban syong da kata da tau kulex mosquito pat udai mosquito uba penyo ya ta kejimpang GE kan kejimpang kata ya ka jabing ti pendepet manta bon hiki reports ke ba ngiyo na hati kitan jongki namdong PC bat ki narteng PC kla kide hi kladon hiki ki reported ya kan ka GE kan ti namar pa kani bon sin hi kani ka jingpang ji kana ka sispa kaja tong boy kumut borok hi kita ki asymptomatic kumut ba kampau kan kita kisin ki pau tang ya ki kita ki beri ke batlot ke bormet mo isa mene but kani ka jingpang kalong pama pha namar ba kata pe ya ka jabiang ti sakum kini kecingpang yang soot ru menta kini kecingpang yang soot ru kelas dang ban kenrei menta kelas dang ban bun kini ki menca ke kita kecingpang re-emerging disease kemut kita kecingpang ke beladon spas pa menca kelaja no ndai menta kelas dang yang ban ki imban wan ban yang menmar ba yu dei kecing kelajong ka simbeng dipet menta kum ki was ka sales kim mairang nana ki eastern west mo ki mairang menta lakon ta ki nong stoin menta bun hi kaca kini ka kis juga skop first class dang ban kendrai kan. Tikini baru kita hi indirectly kada kajing kela jo kamariang bat kajing khamtam kajing khlut mo jo ka mariang ba kajing sun beneng bat ka penlong ikini wat ikini ki skai perjong lu mo bakin kata karukom kha karukom long kajong ki kapan kela bat ka ta kalai kamet bat ka koi ka khya kajong ni beli sibun buat pensyai kita kijing pensyai kijong pi halor kita ki mo ki yang jingpang bat kini ki bakentha ki kan perjong ki bakentha bat ki basna jingpang haka met ka phat ka jongi ba kharkrang ngi sko bhai ta ka ozone level
te let's say ki don ki ba tip don ki bom tip te pin syai ngi kindiat ya kata ka ozone level bat ka ai mo ka jing kela ka bawan na ka climate change ba kumno ka ta ka koi ka khya ka jungi si kini ka ozone level ka dei ha ka hau ka dei sibenta jong ka hau ha ka ba ka yadai kini ki apa ka shit ka singi ka yadai kini ki kita ki ultraviolet rays bakin kalau ka filter maka kan tangki bagi mulum ka satri tigini ultraviolet rays pe ni ki yo pre bikin wan pre dai kli pre ha ubrio pre wa ka jing dei pre sni do pre ta ka tu pre ka kta pre ka yu ka ya ka ni yo semua ha kita ka yu ki skin cancer long very prevalent ha ka ba even though ki ona o ka bahan ka dei sngi ka met namar ba ki on ta vitamin D mo ka yu en rei kata ka jing dei sngi ka di bon dei pre ka kongkor kom ka namar ba kini ko ozone layer ko mo mene ba ka filter no e kita ki harmful ultraviolet rays tiga ibre bre ban wan bre ban dei bre ka met ban bha bre ka met pagi ban supplement kata vitamin D bre bang yo bre na ka sngi bre kata bre ka wara ka nang bha shu nam ka met jung bre ka tigini ka ozone layer bre kata ka ha ka jing panon kam bre gini ki bon gini ki chemicals ki ba ayuma ki ba bam gini ka ya gini ka ozone layer namar ba ha tu ozone layer pin ha ka in the chemical U it's O3p it's oxygen plus another U of oxygen te ha ka jing ba bre namar ba gi ni ki chemicals ba ta ki aerosols kita bre ki pen stang ya kan ka ozone layer te ha jing pen stang itu ozone layer bre te kini bre ki ta ki kita ki rays ki ba warna bre ka singi bre ka jing ki kita ki shat singi bre ki ba snew so no ki belong harmful nam ta ka met yung bre ki open one kan te nakaliang bre jung ka globally nakaliang juga government of India ru ki don ki benta bre bi ki lale bre ha ka ba ki wanra bre ki ni ki chemicals bre ki balong chlorofluorocarbon free kan kita CFC free ayu te number ba bon sen ki ni ki chemicals bi panon kam bre kum tu malang tu ki fridge mo mun cha yang biang ki fridge number beli ba ngila bangin bu jemba pakai ni slam ni tai ni tambah suki apa hadiah bre adon bre ka jing pej banyak bre ngila pada ba ya gatu ka refrigerant bre penuh kam ban pecah bre to ka fridge bre penuh kam bre di chemicals bre ki ba pen yu bre deplete ni ko ozone ni kan kita bre mentai kila ada face out kita kila warna bre di we bre ki chemical bre ki bom kata bre kata ko ozone kan ti bon ki interventions na kaliang jong ka government ki ba kila le ka be dei kham tam ba ni ka ozone depleting subject Demut kini ka UV rays mo kata ba pila ang dan ka mut ka kakta bahai ka ko khya ka jung hibrio lada kani ka ozone layer ka stang gumta tingi asngo ko ba kani ki jimpun kam bahai kini ki sunscreen ni asngo mo SPF from 15 30 50 kom mangi kin thailing kamlong concern man pet ban ne ka dur khamat mo banyada hatu gini ki don em ka jing man toy ban yada na kata ka UV radiationพี่เราเนี่ยไม่ได้ยินเทมันแต่ฉันเล่าโดยคำลองมั่ว health conscious or beauty conscious กับพี่กันกับลองเมื่อกี้นี้ไปได้กี่นี่ they are medically certified ก็ใช่ ointments มั้งคิดว่าไปได้ they has gone through a lot of trial a lot of testing ฮะกับก็ยาดาไปได้ to a great extent ไปอย่างนี้ก็ direct penetration อย่างนี้ ultraviolet rays ไปฮะกับสนิดดอกก็ฉลองตาในตาเราบุญหิมตาฮีบ่kejumur kam juga ni ki sunscreen kalau alok no common kami penong kam cream macam yang kita ki face cream ni body cream ta ngatrai kalau kambon hi penong kam kita ki sunscreen te bakar prang ko ban kli bai fish phang kan ko umne phla ge crunch phang mo to ke jupun khoj ya kawa tingi tip ba po kan ka ha ni kan met beneng ka bangi chong la new planet la ni mo kadon kendiat ka ka bangila mandi ngin ong ka duriau ka bun ba ne ka mandi ka long kendiat hatu kan ni ka jing don ju ka ka bangila mandi ka don hadu ka nu ka jing ma namar ngitip ka ka rek ba pen khia ba hadu ka nu ka don ka jing ma ngatrai pila yo so bun kan jing ong ba thama ba balai kan ja halor ko kam dei halor ka jing ya kam jaka ka jing ya kam yu kum bolong ka thama ba ban kong ba te ka ka long ka i ka banta ka bon ra chingim ko nga mane hi
ba kanu ka jaka hi ka barang don hi ka wa ka ba im ta kamon the civilization around that area still lives ti bina pe buan ha ni civilization across the world mo perthei bro ka hi bina beli ka yap nomor ba ka jing do no jing to ko kala bande ka jing divert ya to ko la ne ka jing pajak klea itu ko te boni ni civilization hi ba ka du hi to ka natural water body hi water source hi ka ba yo hang to hi ta kamon te gina pe ya ka konteks ka jongi pada pinala ba bon ha gini ki jing buhai snong mo ki long hi hajan kita long be ajaga bron ko ta kamal abu hai snong nomor bele ba ki dong kam hi nam ta ban siat ban tiu la de ban sum ban sai nang ta pada ban khoi ban nai te ka jing dong kam jo ko hi ka long ge ka ba kong san gen te andrei ka ba sungusi pada ka ba kum ka long pada menta pada ngi shu ken ngai nomor ba đó cái yo kot ngila kham doni ka sai khandiat narong no yo ngin chu thien ko pi ka long da te ka tu ka jing thiep ko umra ngi klet pada nga thai gim simbo jing mud hi bakawan nei namar tu bopun poi hi hab le ka tulong te ne ka tu tulong pada ka du no pada ta kamut hang ta ke kawan ka kan salong no ka crisis ke te ne ta ka dau na ka leng jongi ngi dei da ba de ban perkhat bhang ngi di ban bo jingmut sani bahai kan ni nomor khandiat kan chu ai ki ba phila ban le kan ba ngathra ade kapor man ka thrieng bakan prakhat akanor kom bakan kan show yo to ko slap mo te boni ki khandiat ki yeng mi te bi matai ki lachna ki ki underground tank aba ki bindang filter te at least ar lai bana ka biang bre ar lai bana ko ki la yo nang to ti gi don bre ki jaka bre ki bolong kham haluam bre ti gile kita ki ground water recharge nomor ka mirap pada ban pen ayu ya ka ka badan apa kando jungi nomor ba kumkolong mata bon ki jaka ki la drill de ko ti ka to ko ka de ka bala kan show de ki po snem la bani di spa snem ro andre ni yai tan si yai tan ko kan sapoi ka por ka tur kan terkhong tem dei tang ba pidu la de ni ka terkhong pre si kando ro badan ang to te kata bre mor ka jing sei so yo to kando la ne ka jing long jing man to kando kan kata te ka ade ka poringi bingin perkhat akan ur kom bangi I la bandi ibret e bingile ha ka kom hieng la jong ya kata bang ong ba ngidong kata ground water recharge ka wei ti gen nang gira la le di ban bu bre gi jaka bre hoi ban peni tana de hieng mata ngi ai cement lo de hieng bro hoi ya ka phalau ka turu kamyarap e lu ban pen ai la di ko umbakan rung hapo kendo mo te ngi di ban kung kita ki bro khang ngi ban perkhat ba ke kata kamut kata ka bang yo sngo bang ong ka rain harvesting kata kamut gade kata ba penlang ko slap mo kamut kini gi bas na yeng thamma gi por mentaron kaman penslur ban le kum ta ba ho namar ngi hi kamtam long wat ha sosilong kidon ki jaka ki bapa huum ki briu kim don kata ka jing khen korte ko da clash le ka top ru penslei be charot ban don jing salia ban khen kore ka ko te kani ka jing kala kani ka sing benang hatu ka de kani ka jing bom ka jing nong bom su nyau jungi ban kan show yo ko la ni ban khen kore ko kum nui penon kam hoi kani ka jing im thulumur ko mon penon kam ka tien mo ka jing thulumur jungi ha ka ba dei bat ka jing penon kam mi kini ki natural resources jungi kani ka dei lu ko wen ka banta ka ba pelong ya ka jing kala ya kani ka jing long ka mariang jungi mata ka namar ba kumanga kren menehi bangim simdon hi kata ka jing perkhat ya kalawai te ngi so ta mang im tang mata ka sing kam don kala sai te ka tu hi ka pelong ya ka jing man ka jing ya ka jing yang ka jing le jungi man ka sir kalau mata ka ni perkhat ai ko mata ta andre ha badangi don pada kata khandiat pada bingi kan randien ban perkhat ba kalawai jungi kadang don ki ba sadien jungi bat maki di banyo pateng atau ngi ai kata ka jingyo pateng nyuki ka bakin keren bahaya ngi lene kintim ngi kadai tengi sotonat sigade ya kani ka jingyo jongi banyak flu jingmut kani ka jing keren mentang si bang ngai scam kani ka jing keren ka ba pen petmat kedar ngi bangin sotu kan no ka jing don kani ka jing ket kli ka jing dawa bangin don ni ka jing ket kli man sumare ka saudang saukun ka jongi khnang bangin la bandon ya kimet ki bakot bakhya bad ka lawai ka bakot bakhya te sho mangin pinkut artat no ya kani ka program te ngan kerpat biang ya ki pandas ku jungi baro arngot ban ai ki kentien kentu ken pham
shikin tian akan tian ya ki parlok ki jungi bopet dengan stang shana phi ba pancai ti nakaliang nakaliang jonga handika mud handika PE ba ka jingkala jong ka simbeneng mongi kala ka simbeneng kumbangi ala keren bende ka ton kata ka jing shit kan san nata ka jing ther lo ba ila keren nimni ro khoi ti nakaliang jonga ngan kentu ya ki khamtam le ki ti ki inong shiknong ke basong ka syakandong kidei ban sumar ban sumar hai ya lede ni ya ki khon ki ngan chu ang matat hang ni ba pek komentar ba kani ka jingpang ka ba ong iru kani ka misal semua mata ka stang ban kio ka ba haktin kasi jong ni ong ki yang blai ne kata yang blai hoi nang ta uni yang blai hoi ni don kata ka jinget bat habang ni don ka jinget tu ni dei bat ban don rangkat ba ka jing sumar ken dei bangin chu i kum tu lada ki klung ki shitom lani ki thut kamet lej dan ran caka sumar kebajan tamat pen iwi jing doktor bakin yo ya kata kajing sumar nang ta kideiru ban pendep ya ka injection la ningi ong ketika ba cisien beng pendep ya ketika ba ai ka sokar mut kla don dot ban ya dai ya ki misal rubella ya ki jing pang mal ji bat ki de bat lada phi la ai kan injection phi pendep ya kan injection mut ki khun ju phi ru ki long ki bakha ki stang wat lada wan umi ta nyong blai ro hoj umi ndai kamet jong ki khulong bat long ka ba sai baklan kan to kubli shibun ba pancai dengan phai pa si ba khar krang to kumi rakhi mata ka singi ka arpun dio tarik mo kata ka World Environmental Health Day te kumi ong ka jikoi khia ka de ka spa te ai ba kata ka jing im jungi bo man ka singi kan long kata ba kan show ya ta ka spa ka jungi ka ba ka jing pathar jungi kan wara pre ka jing tron jong ka met pre ba ka spa ka ba pidon ru ka no to kate te sa sisien nga pau ku jing khublai baro arngut ki panelist ku jungi ka de ka janmet kata iba khar krang bat kumjuru iba penchai meliam ya ka jing wan ye shimenta jong phi bat ka jing wan ra ya kine ki thup sembok siar sembok rupa ki ba koridor ki belong ki jing tip yang ngi ki pat ba khnang bangin suthu ha ngi don menta bat kani ka jaka ka bangi shong ka nu met beneng bangi shong kani ka perthai ka bangi shong hatu ka don em ya kata ka spa ka ba lesingi la ban perkhat ka don ya ka spa ka ba bom jukut ndai larangi penjot bat ye penjot ya ka hadup kat nu kan la ban shan ngi hadup kat nu ka mai mariang kan la ban shan ngi te kumta kani ka long ka jing kersiu ngi bangin long ki ba don ka jingkit kli khnang bangin la ban don ka jingkot jingkhia kani ka pateng ka bamenta bat kumju ru kumba ki la ong ki panelist bangin la ban penyo ya ka lawai ka ba pranai bat ka ba don jingkermen ya ki pateng ki ban wan te hadup bangin de syambiang bat phi ha ka wei pa ka program Health Essentials ngai khublei phi baro